Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ki executive member jaka Khasi Hills District Council ringkat u acting CM bad u menteri kahima melim us karat marwet mentaka sngi kila herjirip batok kit benya ekijingwan let thambor ki pulit Assam shak shnong yong khuli ki belakam trairu e ketika jaka kebedang hap apok ki jala Meghalaya ki EM ke KHEDC ki belawan hakani kasngi ki kentop nadu ba jamborwar bade ye katanat elaka ba RR Khalbuki bade kimi ye katrit ba Victorani bari kimi ya katanat arts and culture lambat u acting CM ka hima melim upa EM aina manix EM u menteri Khaluki u menteri langsti bat us EM ka raj marwet upa EM kens EM bat kwe de kinong himikmat na hima melim kom kinong pet bat kinong rinong suma de ki jakaputa kejing temu jo kani kejing jurup mentakasngi kalong bentok kit benya halor kategi jingwan kamtrai jubor dak Assam badu ban pensisha ki kat kisla bakati ke jaka kedai bedang hapura hapo uput usam kejela hakabala pelong ru ke jingelang ringkat kinang lam snong berkipat bak snong yang kuli kumblai keran hakani kasngi la pensisha bakati ke jaka kamdei satya ke jaka kabaya ke japut hendrai kedai ke bedang hapo ke jela Meghalaya kan kom ke notification belah penmi haus nam syajar kendai sepak nyupuar ubadiru usnam ubah ke Meghalaya kayo ke jela bapura halor kini kijing jurip nakaliang ki EM ka KHEDC kinsa ay ka kaipat jingsham gajong ki siya CEM ka KHEDC panakaliang ka hima melim haringkat ka rat marwet kinna siyang perkat sani biang mansya mikilat gelinti kumno banya dahi upod usam lingba ka jing penbiang yaki dulir jaka bat kinsa pentip pat siya ka sarkar jela kenam kanyo ban penbet no upod usam kumba ki atli ki menteri rangba ka jela kilarai banya keren biang hakawat ke baar hakan diuterik unailar al-hajar al-puway hakan ng ba Guwahati. Ibang ya don lang hande kapo tiền na ka liang ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council hadin bangilayo ya ka kubor bana ka liang ka Assam government leng baki pulit Assam kilawan ya ka banrat ya ki pol elektrik ki bana ka liang ka Sarkar Meghalaya kalawan bantung hang ni po snong yong khuli tiền na ka liang jong ikum ka District Council ibro kawai ngasngeu ban ong bangi penremjur ya kane ka jingle jong ka Sarkar Assam ti ha jing sisya ka ka bamangi ngikmi enti kalong balada ka don kano ka jiya bakla ngi de banwan sya ka negotiation table ngi de ka banyak keren banyak penbeng knang ba kan om kta ya ka law and order knang ba kan om kta ya ka songsuk songsai hari kan ne ka jingle na kaliang ka Sarkar Assam ngasngeu ban ong ba ka de ya kabangin hap ya kaban pendem oat omla banlen hadin bana kaliang jongi ngilawan hangne ya kaban le ya ka spot inquiry ban yo I ban lap lagi jong kikman ngisngu thu bakane ka yong khuli 100% kane ka snong ka hap hapo ka raj marwen hima melim hapo ka jurisdiction jongi kum ka district council Patuoy haju kapor hapo uput usam jong ka jela Meghalaya ibrowe. Omla banlen ni gijing sisya ngin hapan pura ni gijing sisya. Katkum ka fact finding, katkum ka jinglap ka jongi. Lengba ka jingwan jurip ka jongi ni kasngi. Omla banlen kadon sisya ka jing yarung yami jong ki pol elektrik. Ngilawan meneh to ban pet jong ki kman. Ngiyo I baki pol elektrik na po Assam ru ki rung sene sepo ka snong yong khuli. Ngiyo I nang neru kirung ngam try bikin rung sepo Assam hari kila don ki pol elektrik ki batang hang ne po uput jong tele se kabakong san imat kabami syadu una uput huri hura ngasngeu ban ong da kababurom imat indai tang na kabenta ka electricity bill balay nga kuwa ban warai electricity bill mar ine ide idaw tanrai ba penong syadu uput ban ya huri hura kan ne lese ki don ginosong snong jong ihang ne ki bom sem la siu ya ka electricity bill nagaliang himisibil kala disconnect but hadin bala disconnect yo kabu na Assam
lesi kena kaliang ka Assam lesi ngamla batip ta ka I free no dor kila connection nang ta but hadin kita ki ai baro lingkot ka bapenpoi syadu uput kajing ya hot ye kini ki pol elektrik tengah ngau pat ban ong hang bi debet kene kamam tena kaliang jongi kum ka executive committee jong ka district council ngin sa take up this matter po ka isi bat nga kermen skemba leng ba ka ji tulang bat pi kinosen syarai bat pi kirang ba snong ngin la hiya ka bangin setel ya kene ka problem bat haju ko pon ngas ngau ban ong ai kuble ya state government kabala shimru ya ka initiative ban sedang ya ka jing ya keren ban penbaik ya uput usam bat ka sarkar Assam oat nyemla ban len ka encroachment na kaliang jo government of Assam kam dai tang ne po yong kuli ibabun ki jaka ki benta hapo ka jala mekhlaya ban na kaliang ka Assam kajuan ban encroach ban pendik na kapor sa kapor tele seling ba ka hubor kene ka message nga sngaw ban ong baka sarkar Assam kadai ban sange si sendon ya kane kajing kentur puot jongka man nga sutu lang ba ine i-issue electricity bill ipan poy pat syadu uput bakan wan ya kaban kamtray ya kane ka jaka kajong ditang ini kentin publish po ito mo daga ba snow keman agane ka sngi ba nagalyang jong ka executive committee atin ba nagalyang jong ECM iba tito starwal chance ila hotlang yengi kum ki executive member atin katu ka jimjia ha ka ar kun riutrik ha ka bakini ki perton kulit jong ka jala Assam kilawan ya kaban encroach nani ban thombor ya kani ka shinong hangne hayong kuli kani kala pendap da ka jing snow khia hadu kata yangi kum ka district council ka badai ka kemi nani ka kadian ka authority ka ban page ya ka sanchar ka khadar haki hima haki shinong haki thau ki jigi bat ban ya daru ya uput usam jong ka sanchar ka khadar ka jigi apo ka jurisdiction jong ka district council lesi pila ban ong menta balai na du ar kunriu terik nakalyang ka district council kadangwan menta kasi te nganya thu ye pi ka jing shisha ba nakalyang jongi omdei bang islam tenrei ni wan hadu menta kani menta singi kalong ba den bangi la yo ban collect lut ye kijing pun shisha borok ye kijing pun shisha borok baka jingwan ka jungi ye kani ka spot inquiry ha kani ka singi kalong bangin pentikna ye kita ki dokumen ki jungi ki bangi la lum na kalyang jong ka snong na kalyang jong ka right bat na kalyang jong ka hima ba kilong na em ki ba shisha kumba na kalyang jong ki kala daban submit te hadu kani ka singi ka pementa bangila poyang ne spot katkum kini ki dokumen ni pensisha ni declare ni penpena kini por baka ni ka shnong yong khuli bat ki jaka jongka uput usam jongka kidei ki badang ha popo ka right marwet ka himamlim bat ka district council kumju jongka jala ne khalaya ki kata kalong katkum bala batay na kalyang jong iem jong ka hima bakatkum ka notification jong ka district council hi house nam chejar khanda spa inyo pu ar kala da ban notify but approve ba kani kasnong kede kasnong ka pura within the jurisdiction of the Khasi Hills Autonomous District Council bana kalyang jong ka district council ka executive committee kala da ban shna ya ka boundary committee agaba ngin lum ya ki kot kisla ki ban pensisha yung put usam jong ki hima ki jongi bat ya kita ki ba ngingi pensisha ngin sa apha sa ka state government na ka banta ba kanyo ban yekran pendukut bat ka jalasa bat ngi kwaro ba ka state government kan shim ya ka district council ko jongi kum ka way na ki stakeholder
ha kata ka jing kran ya penbai uput usam namar ba uput usam jong ka jalam Meghalaya ka jongi hap ni nut ban ong ni sudai ru ban ong bar ka dai ban long ru kum ta ba ki hap ban shim na uput usam jong ki hima but na uput usam jong ka district council namar shwa ba kan wan ka jela ki hima kila dan lupa kila dan lu jong uput usam but shwa ba kan wan ka district council ru kala ban ong ki hima kila dan ti mangi ka district council ru ni shim ya ka jurisdiction ka jongi kat kum ki put ki sam jong ki hima namar ki hima baro ki hap apo ka district council te kai ka bangamut ban ong kalong ba yakini ki baro ki bangi ngi layo ya ka ban collect menta kasi ki bangi lap ha ka sport inquiry ka jongi nginra ya kani sha hakmat jong CM hakmat juga executive committee ada kadai ka bangin habban place hapo ka boundary committee te kata kamot ka song haka ba andang ila yakin do lang khot but ya kita baro ki bangila yo ban collect mata ka singi but nginsa shim ya ka rai ka jungi kumlung in pha sa ka state ko man bakan tunbe yu uput usam but kum juru bangin sa kerpat ru ya ka state ko man hakiba kum kini ki loss and order ki bejia khamtam hikam khaput ngin sa kran ru ya ka state ko man bakan penbiang ya ki police opus nang bakan long ka jinga dayo ki put isam ki jungi ki brave jungi awan mania sport inquiry ya ke balaja ka atun rhetoric kat kum ka pek ni na kat kum ka report ru tani ka jaka ka yong puli tahap la po put samsar jong ka raj marat hima malem po ka jing pet jing khmi jong ka district council kat kum ka notification kala bami ofnam kat ndai spanyo pula ngata ngambakla nyopua ka yong puli tahap po ka malem semship jong ka Khasi Autonomous District Council. Dia ngapan ramjur kan, ya kayak balaja ka akun rhetoric, ya ka jingle kembor jongki polis nasam. Bansuan klam da tip benia, ham da yet benia, yuput usam, jong ke jelala jong, yuan mat penkiwen kan ni ka jakala kam dai hiru ka disputed area. Kabom judan kan unu jing yaki akini ki senam ki balalaj no hendrai kesan ka apun rhetoric ngayo jing tip na CM raj ang bagiwan ki pulis na asam kiwan berpentut yak ki nongsong senong hang ni apo yong kuli tina kaliang jung iru ki peram nang ta ya ka jing le jong asam nang kaliang jong ka hima apo ka ngai don ke jing kerman apo kan ni ka executive committee balai yalam di CM di Batitos welcome bat kum juru iam ilakai badon lang ni begini penbet nok keluar ya ni kam idon gajing kerman ru ba ngin poi sa kathang bang keju opo orang kan turu ya ka state government jongi makan sim kia ban hangni po yong khuli ba kan ai ya ka jing ya da ham tam ya ki pait nong song snong hangni ibarit men sim ya ka e balaja ka e balayo i ka afun rhetoric tadi ditahi kentian juga boleh juga. Pendu tarik kumno kajingwan tombor kaneka asam polis. Te kaneka kajingwan tombor hakinik tu kisi. Ada haswana tu 1984 gla 82 gla sedang kajingwan tu put kaneka asam ne. Te hangne langba ka media. Te tang kaneka koi kwa manong ba kerpat ye ki ruling party jong ka state government nane ki opposition ro. But the ruling party juga disunsil, but the opposition juga disunsil. Bakin ni tili kan kap, bakin ni ya kedokti we, nama lagi. Long kasih jungi bursin kalau kedokti we. Ada keempat dengan long ba bakin ni tili, but ruling party te kenang ba kempoi kasih job. Linda kumta kedokti jungi we kapan ikan jeng plot kejungi. Te bakin ni tili, nado kisang nado kirai nado kihimba nado kesunsil nado government te impoi kasih job. Te tang ini kintin juga.